Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union, Southwest Khasi Hills District, kalapan pawi ke jing sngau khia, halor ke jinglong jingman hakitan kaput jong ke Southwest Khasi Hills District, nadu ke Shilenter, ka Balat, Maupelun, Borsora, Nongjeri, mat kiwei, hakaba kalakeno, ba kaladon ke jingsya tombor kaba nakapor sakapor, hakinong Bangladesh, kiba juan kiu sya kani katany. Kaseng kalaong ba dang hakini kita yo baladep kaladon kijingsya tombor jong kitrai snong hakaba kila syasyo bat kijingsya penjulor ki arshaka kaba kisyong kani kalabu jingse ri kenong leit nong wan bat ikitrai ri trai muluk ki basa hakitu kitang kumja halor kitai kijingja kaseng hnen kasngi ka khatsan tari kalalek ban yakandu yakibor bahakli jong ka district ban kentu bakidai ban taulat hakitan kaput bakibor pulit bat BSF kidai bandon kijing dai kabajan na kabanta ban perking ya kijing pahara hasilenter kini kitan kaput knang ba kanam don gano kijingwan rungtu kibari na Bangladesh Jing ya kenduk jeng im tayo UEDC de nilai pun senguru ya sibun kimat ki bakta ya ka suk san ke bede ha kini ki dong bordar jong kene ka Southwest Khasi Hills District nadu balat ter syadu Nongjeri nomor ba kuma kajulong kita tan seti sepo bordar tan bordar ki jumi nakapor sekapor ki huri hura lane ki kenrum keram ki bakta ya ka suk san lengba kajing yolat jong kini ki briu ki ba nabari lane kita ki Bangladeshi ki ba rung lengba to ka fencing let's say ki rung tu na kini jaka bagilat banwan sekini ki tan nomor ha kini ki tayu baladon ka jing warung tu jong kini ki khar bangla palat laki spangut ha kini ki tan Borsora Nongjeri akaba kila syok pun mensau ki katu kaningut ki produk prosnam jungi ban kila yor ban penjot pun pra ya ka we kali arsakala ne ka bai ki ba kum kini ki jia ha ki tan ban om tang kini nakapor sakapor ki ba ki snem ki baladap ngila sakhi ya kita ki jing syarak bor jung ki produk prosnam jungi ki syarak kita ki syarak sepo Bangladesh de nak takadaw ngila ya keren ngila pun sngau UEDC halor kini ki mat bangi halor kini ki benta ba ngila kentu ba ka district ba kadai ban ki bor district kidai ban chimkhia nomor bang UI ba ya kata ka jingrung lajlan jong ki ban yo sngau ru ba kini ki khar bangla ki yo rung na ka basuk ha kini ki thanjongi don ru ki boong ba tang na ka basu ai we lene atli ki siar ha kini ki sipai BSF kila yo bandrung nomor ngi sakiru hakisnem ki baladap ba kini ki khar Bangladesh ki yo da ka basuk wat bon wandi ye ki dokha wandi ye ki siar wat shedu sepo jong kayo Nongjeri te ngi kwa ba bor district lengba kini ki district task force ne ki district level team ba kin simkhe ka banta jong ki khrang ban lap ye ki ba kum kini khamtam kini ki ba nabari ki ba yo ban wandrung tu hapo kani hapo ka district ke jongi bar ki don ru ba ki breu ini ki khar ki breu na po sepo bangla ki olat wat ban wan trei ha ki kamjing kam samru te ki bakum kita nakaling jongi nyum kwa ba kani ka apo kani ka district jongi khamtam ha kini ki jaka bordar ke bajumi kini ki kenrum keram nakapor sakapor ngi kwa ba nakaling ka bor district kan kentu bakan don ru kani ka jinge trelang hapdeng jong ki pulit bar kini ki sipai yada kaput ki BSF nomor ngi bakadon gajing ba kini ki BSF laka jong kar kum trekam ba kini ki pulit kidan laka jong kar kum trekam kadon gajing ya per nak ta kadaw ngila kenturu menta UEDC ba lakumno ba kade bandon kata kajingnya smupu jingmot kajingnya trelang hapdeng jong ki pulit bat kini ki sipai yada kaput